Sugar nakaslem jong unongsan Hima. Menhenen kesni kadang kejing peni notice na ka office jong transport department hadin kat tu kat ni kenta sana ka office jong DC kabalapen kulmar jengmut ya ki kena samla ki babon naki ki bapli ki badang shen ki dang yo lat thamai man kamai lingba ki rapido ne kani ka jingkit passenger haki bike bat ki scooters ti kalong ka ek ka smusi ba ningkong kani ka jela jongi kamla ban Pynbiang ya ki kam ki jami ki samla kam persyang ru rehang ni habala mi kalat pade kabo de ki ding pengkiang ngisung thu ba ho ki habdan kita ki regulation ngitip ba kini ki jing nya ya kini ki rapido bon ki kena ki la register but kita ki aggregators ki bakot no ki company but kare ka kamram kini ki company ban Pynbiang ki kot ki sla man pet bakini ki don license kumni kumtai handrai menta shu ko Sorkar ko ong baka kwa sa yakini bakin register yakini ki bike ki scooter jongki kum kita ki commercial vehicle kabamut kumno kabamut ki sapan khajna kabamut ka sadir ka por sa slam ka por ban kat kinyo kita ki kot kisla ban ngitip kani ka rukomle kumne bonsin mnoni ka don tanga jing bamsa ti hang ni kini ki kalong kumba pipen saja Pynban ya ki kena samla khamtam ki bawat kam ngitip plan ba om tang ki kena samla bakani ketika kam ning kong jongki bun ru ngitip ngidon ki paralok ru ki baho ki don ka kam sawai ndre namar bakam dap kata katulop namar ki mla man Pynbiang yang hasem kin lak dap kata ka jing trei ki shim shushu ya kini ka kabu banyak ya kini ki rapido ban kamai shushu tang man lak ban pendap haye ti Jaka ban pet kumno ba kin lak ban Pynbiang ya ki shu ai de kini ki notification bat kini ki an thamai ki ba Pynsohsat timut Pynban ya ki kalau ka ek ko bas musi bahabangi penmi ya kini ki an ngim keli lupa ngim tuat timut lupa ni ki ba kadai bendan ka pre consultative process yaki anya yaki rule rehang ni hajala jungi ki melian bha ban le kat bamon steng senya steng mit mi yaki order kani ka Sorkar ka ko chiko ba shipang ki layo ya kataka award kani ka award ba biam ka Jaka ban le business ba biam ka taka tourism kani ka tai handeng ni thu phi kini ki award bunsin ki bamdon nongrim namar haka jing shem jongi haka jing shisha ka ba man la kasngi jong pai ba kadai be ka jing ya kasat namar umdan ba pet bakhmi mentalile kalong bathok ban ong ba ka persang ban kersan ba kantiwi kita ki entrepreneurs na ki bri ki persang man le business ni plan klami shimi ta kantin ru high level ki ba ya salantu u doyong ki high level ki ba yo contract what ki contractors ki ba rit ru ni tip ba kila asya penduk lut yaki kontrak ki baret ru namar la syukuru la syuklun lut dakini ki high level bon naki ki bade ki nong mikmat ki bade ki bri hoki haka Sorkar ni but kalau ka ek basong si ba mentah sa sisin kadon ka jing persang man keni no ya kalat kamai pisah bat kalat trekam jo ki samla haka jing shisha la daki haban le kata ka registration ni ki kali jong ki kum ki commercial le hande ka diban long free ka diban don ka por thik kat ni phi thap ka kot hapo ars ni fla yo ka kot ngimla ban pediang badaka Sorkar jongi cakak banyak kun ya sat ban Pynbiang kata ka lat kamai Pynban ka persang ban Pynsohsat shu yaki samla jongi ti sakawai ru ngatharai ngidi ban suthu ba pila ban ong ba ki hak ban don kita ki an ba ka don ka let's say ka national guideline ka don ka MV act handai kum ka state government kum ka jela la da don ki nong sat an ba ki nong mikmat ki ba champang ki nang ban ya sat ban ya da yaki interest jong ki breu la jong
Bal habang ong ki interest jong ki brilo jong ning kong de ben kmi ya kitu ki ba hakaman ka singa jong ki hap yasa. Ka Sorkar jong ni Jaka ban persang ban kli no kni en hak pliang ja jong ki Samla. Haka jing shisha kala ade ban pet. Bakini ki company Rapido ki Uber. Om tang baki de ban Pynbiang ya ka jing yo. Na kan ka jing long ki Rapido riders. Handre ban pet baki wei ki hok jong ki kum kita ki nong bela. Kum ka PF, ka leave, ka accident insurance kini ki company ki de ban Pynbiang. Jaka baki nilai kumta ki persang Pynban ban Pynsohsat ban penjenjari ki Samla. Ba ya kan ni dalai ru ngim nom la.